Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Namar ba syuk beat ya ka Shakira, lakban poi ka jingasyun u Tom Cruise bat u Hamilton. Baro arngut ki ya syuk beat ya ka Shakira, bat kane ka lak le se, banyalam syaka jinga klat parlok sendon, ki arngut ki siparlok baya u Lewis Hamilton bat u Tom Cruise. U Hamilton udai unong yelek kai Formula 1, u bapau nam bha, bat u Tom Cruise udai u aktor bapau bha, jongki film Hollywood, bat kini arngut Kidon ka jinga day parlok kabajan bha la sipeu snem kenti ka Shakira ka nongroi bapau nam ka basau punriu snem ka arta ka bana Colombia ka layale cawan bha hakini ki sngi baladep bat kini ki arngut ki klur bapau nam hadin bakalaya pelatno bat utenga jungka ujirat pek ha usnem baladep nakadau ba uyayat buri bat ka Clara Kie Marti ka badang arp sau snem ka arta u Cruise udon menta ndrup snem ka arta bat ka Shakira kadon sau punrius nem ka arta bat kita kilaya let pet kailang ya ka jingya mare kali Miami Grand Prix ha ubnai baladep bat hadin kata u Cruise syam laklet satie ya ka Shakira bat ulayat hu ba ulapha daki sentiu jing i syakate ka nongrai ha kawe pat kaliang ka Shakira kalaya syong kai pengat ha kaling ka barem dor bha bat u Hamilton u badang lai pupras nem ka arta ha Miami bat hadin kata layu i bakilaya bam jalang ha Barcelona bat katai ka jingji laya thu bakala pendio mensim sibun ya u Tom Cruise ha ba u yoi ba u Hamilton u ya ju ya jan bha penban bat ka Shakira kilat kubur kiat hu ba ka Shakira kadon ka jing jan ya u Tom tang ba ka kwa ban ya i tang ha ka jingya long parlok oman ya i samla bat laya thu ru ba ka Shakira ya menta kampat kwa satie ban ya poi kha batno namar ka kwa ban penlut porswa bat ki khun jongka